To ngin ïa bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga la kren mynta, kane ka voice kaba 133 ha ka part 3 jong ka. Ïa ka jinghikai kaba nga la shim kum ka nongrim ha kane ka jinghikai baroh kaba nga la sdang. Bad kata ka dei ka kamram kum u bangeit. Nga la pyni ïa phi shibun bad nga ngeit nga dang don shibun pat ïa kaban sdang biang ban hikai ïa phi ïa ka jingïadei jong ka kamram jong ngi kum ki bangeit ha ki bynta kiba bun jong ka jingim. Nga ngeit kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi baroh khoit kiba kwah ban ïaid bad ban ïohi ïa la ka jong ka jingim, ba phin lah ïa kaban shakri ïa U Blei ha ka rukom kaba itynnad, naduh na ïing haduh habar, haduh ki jaka baroh kiba phi leit. Te nga la kren katto katne ha kane ka voice kaba la dep. Nga la poi haduh ka jinghiar pateng kaba dei bad ka bym dei. Nga la pyni ïa phi ba ki jingeh kin wan ha baroh artylli ki ïing. Hynrei ka ïing kaba ïaid katkum ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei kan ym kyllon satia. Ha kaba khatduh phin ïohi ka ïing hi kaba ïeng katkum ka ktien ka jong U Blei, kata ka ïing kan ïeng ha kaba khatduh. Kaei kaba nga kwah ba ngan kren mynta ka sngi ka long ban pynkynmaw biang ïa phi. Namar nga la sdang ïa ka jinghikai ha ka jingïadei bad ka kamram ka jong ki bangeit nyngkong eh na la ka jong ka ïing ka sem. Kumba ngan ong shi ong ïa kane ka ktien, lada ka jingshakri Blei kam sdang na la ïing, ka jingshakri Blei ka dei kaba bakla shabar. Na kata ka daw nga shim ïa kane kaba nyngkong, ba ka kamram kum u bangeit kaba nyngkong tam ka dei ba ngi dei ban sngewthuh ïa la ka jingkitkhlieh bad ïa la ka jong ka kamram kaba ngi dei ban tip kumno ngin leh ha la ka jong ka ïing ka sem. Bad nga la pyni ïa ki katto katne ki jingeh bad ki ban ïarap ïa phi ba phin sngewthuh. Nga la hikai shaphang ka jinghiar pateng kaba dei bad ka bym dei. Nga la pyni ïa ka akor babha ha ka bam ka dih, ha ka riam ka beit, ha ka ktien ka thylliej, ha ka shongkha shongman. Nga la pyni kham jrong ha ka jingïadei bad ka shongkha shongman. Nga kwah ba ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba phin sngewthuh ba ka shongkha shongman ka dei kaba donkam tam ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki bangeit. Namar lada ngi bakla ha ka shongkha shongman, lada ka wan, nga mut ban ong, lada ngi ïakynduh ïa ka jingbymbiang naduh ba sdang, phin ïohi kan dkoh shaduh ba kut. Bad lada ngim pynbeit kloi ban pynphai ïa ka jingïadei jong ngi ha ïing ha sem ha ka shongkha shongman sha ka ktien ka jong U Blei, kan pynmih jingeh bad u Soitan un ïoh ïaleh nangta man la ka por. Na kata ka daw nga la pyni ïa phi shibun. Bad mynta ka sngi nga la poi, nga mut ban ong, ha kane ka taïew kaba la dep, mut ha kane ka voice kaba la dep, nga la pyni ïa phi haduh ka shongkha shongman ba ka jinghiar pateng ka don kaba dei bad ka don ka bym dei ruh. Te nga kwah ngan bteng biang ïa kane ka jinghiar pateng kaba dei bad ka bym dei khyndiat. Bad nga ngeit ynda haba nga kren ïa kane, lah ban don na pdeng jong phi ki ban sngewdei bad lah ban don na pdeng jong phi ki bym sngewdei. Hynrei ngan pynshai ïa phi katkum ka jingsngewthuh jong nga na ka ktien ka jong U Blei. Phi, kawei kaba nga shem ka dei hadien ba ngi la don la ka ïing ka sem, shi ai nuksa, lada u briew u bangeit bad ka briew ka bangeit ki la ïakynduh, ki la ïashong, ki la dep ïathoh, ki la ïa don la ka ïing ka sem. Kawei kaba nga ïohi kaba ngi pynbakla palat ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, nga ïohi ba kane ka dei kaba bakla. Nga ngeit don na pdeng jong phi, nga la ong lypa, don na pdeng jong phi ki ban pdiang lane don na pdeng jong phi ki ban ym lah ban pdiang ruh. Namar ïa kane nga kwah ngan pyni ïa phi ka jinghiar pateng. Sngap bha ïa kata ka ktien ba nga kren ha ka jinghiar pateng, ha ka jingïadei bad ka shong ka sah. Phi, katkum kane ka Baibl, phi pule nangne na ka kitab Genesis, Na ka lynnong kaba 2, lada phin pule, sngap ngan pule na ka dkhot kaba 24. Ka ong kumne ha ka ktien ka jong U Blei. To ngan pule na u dkhot ba 23. Bad u Adam u la ong, kane mynta shisha ka long ka shyieng na ka shyieng jong nga, ka doh na ka doh jong nga. Ïa kane keiñ yn khot ka briew, namar ba la shim ïa ka na u briew. Namar kata keiñ u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un ïaineh bad la ka tnga, bad kin ïalong ruh kawei ka doh. Phi i kaei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi na kane ka dkhot kaba 24, kaba ïadei bad ka jinghiar pateng jong ngi. Bad kata ka dei ha ka jingïadei bad ka shong ka sah. Nga ïohi kham bun hi ki ïing ki sem kiba nga ïasyllok, kiba nga ïakynduh, ki dei kiba don jingeh beit ha ka ïing ka sem, wat lada ki dei kiba la shakri ïa U Blei. Ka daw kaba kongsan eh ka dei ba ngi bakla ha kane ka nongrim kaba U Blei u la buh naduh ba sdang. Ba u da ong ïa kane ka ktien, namar kane keiñ u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad kin ïaineh bad la ka tnga, bad kin ïalong ruh kawei ka doh. Hangne ine i ktien iba ong kin ïehnoh ïa la ki kmie ki kpa, bad kin ïalong kawei. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, nga ïohi ba kane ka dei kaba ka Baibl ka hikai, ba hadien ba u briew bad ka briew ki la ïakynduh, ki la ïapynbeit, ki la ïashong, ki la ïasah, ki la dep ïathoh, ki la biang na dong sha dong, ka la dei ka por ïa ki kmie ki kpa bad ïa kito hi ruh arngut ba ki dei ban kohnguh ïa kane ka nongrim, ba kata ka dei ban ïehnoh ïa la ka jong ka ïing, ban shong la ka jong, ban ym don ka jingïasnoh palat ha ki kmie ki kpa jong ki. Lait noh, sngap bha ïa kane ka ktien namar nga kwah ban long balance khyndiat hangne. Lait noh kiba don jingeh palat ha ki liang ki bym lah kiar. Hynrei katkum kane ka nongrim hi na kane ka ktien ka jong U Blei kaba ïadei paidbah hi, ngan ong beit, hadien ba u briew u la don la ka briew, u dei ban don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing. U dei ban peit la ka jong ka ïing ka sem, un da ïoh ki khun ki kti, u dei ban kyrpad la ka jong ka ïing ka sem. U dei ban don ka jinglong ka freedom, u dei ban don ka jinglaitluid ban peit la ka ïing, ban synshar la ki jong ki khun, ban peit ïa la ka jong ka jingim, bad ban peit ïa la ka jong ka tnga, bad ban ïaineh bad ka, ong ka ktien ka jong U Blei. Balei nga kren ïa kane? Namar nga ïohi kane kaba ngi ïakhleh lang hajuh, kaba ïalum lang shibun hajuh, bad kaba ngi sngew ïeit palat, bad nangta da ngi ïalum lang. Shna ka ïing kaba heh, nangta ïakhleh lang khrui. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw, kane kam ïadei katkum na ka ktien ka jong U Blei. Namar U Blei u kwah ba ki ïing ki sem jong ngi kin roi. U kwah ba ki ïing ki sem jong ngi kin poi sha ka jinglong rangbah, jinglong kmie long kpa kaba shisha. Bad dei na kata ka daw U Blei u kwah palat ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa kane ka jingshisha, ba ngin ym lah satia ban ïakhleh lang, namar ngi kylla long khynnah. Ngi shaniah sah ha ki kmie ki kpa wat hadien ba ngi la don la ka lok, ba la don la u lok. Bad phin ïohi teng teng ka mih sa ka jingïapait ïapra. Sha ngan kren kumba nga tip. Nga la ju ïohi ha ka jingïasyllok jong nga la 60 snem ba bun sien ki ïing ki sem ki ïapait ïapra dei na kane ka daw ba ngi, wat lada ngi la shong la ka jong ka ïing ka sem ruh, hynrei kata ka jingïadei jong ngi bad ki kmie ki kpa ki jong ngi ka long haduh katta. Ngam ong ba phin ïehnoh ïa ki kmie ki kpa da kaba phim burom shuh ïa ki, phim leit peit shuh ïa ki, phim ïeit shuh ïa ki, ngam kren ïa kata. Hynrei kaei kaba nga kren nangne ka dei ba nga da shem ïa kaei kaba nga da ïohi, ba ki don ki briew kiba ynda haba ki la shong ïasah arngut, lehse ki la don la ki khun ki kti, ba ki dei ban tip ïa kane ka ktien. Nga la sdang ïa kane naduh ba sdang, ngan ïaid kham jngai. Ba ym ju don kawei ruh ka ïing, sha ngan ong ïa phi, ym ju don kawei ruh ka ïing kaban ym don ka jingïapher jingmut hangno re hangno. Ngi dang dei ki briew, ngi don la ka jong ka rukom pyrkhat, ngi wan la ka jong ka background, ngi wan na la ki jong ki ïing ki sem, la ki jong ki rukom pyrkhat. Bad ynda haba ngi ïakynduh lang, wat lada ngi long kawei ka met, kawei ka doh, kawei ka mynsiem, wat lada ngi ïa ïeit katno katno ruh, kan don beit ka jingïapher jingmut hangno re hangno. Bad ynda haba la heh ki khun, teng teng kam biang hangne kam biang hangtai, mih ka jingïathut ka jingïawit. Sha ngan ong ïa phi, ynda haba ka don ka jingeh ha ka jingïadei ha ïing sem, namar ki longïing longsem ki don jingeh, phin lap katba ngim pat ïehnoh ïa la ki kmie ki kpa. Phin lap ka kynthei tang shu bakla ka ong, ngan ïehnoh, ngan leit noh sha ïing namar ba nga ïakynduh jingeh, bad ka leit sha ïing. U shynrang ruh tang shu ïakynduh jingeh u ong, nga ruh ngan leit noh sha ïing. Bad u ïoh jingtngen na la ïing. Bad na kata ka daw phin lap ba um da salia eh ïa ka lok, um da salia eh ïa ki khun. Ka kynthei ruh kam da salia eh ïa u lok, kam da salia than ïano ïano. Kan leit noh sha ïing namar ki kmie ki kpa jong ki, nga mut ban ong, ki khlem ïehnoh ïa ki kmie ki kpa kumba ong ka Baibl. Kim lah ban ïeng ha ki jingeh namar ba ki dang don ïano ïano ba ki shaniah. Bad katba ki dang ïasnoh kumta bad la ki kmie ki kpa, ngan ïathuh ïa phi, phi tang shu bakla phi phet sha ïing, kaba mut phim pat long ready ïa kaban leit ïing briew kumba ong da ka ktien Khasi. Nga kren kham eh ïa kane, kaba mut phim pat long ready, phim pat biang ban shim ïa u tnga lane ka tnga. Namar lada phi la shim ïa ka kyrdan ban long kmie long kpa, phi dei ban tip ba ka ïing jong phi kan ïakynduh jingeh. U Jisu u kren shai ba ka ïing kan ïakynduh umsaw, kan ïakynduh eriong. Hynrei ka ïing kaba ïeng halor jong u mawsiang, ka ktien ka jong U Blei, kan ïeng. Kaba mut ba kito ki kmie ki kpa, haba ki ïakynduh jingeh, kam dei ka ïapait ka ïapra, kam dei ba kin ïeit phet sha ïing kmie ïing kpa, kam dei. Ngan ong beit la ka ong nangne, wat ki kmie ki kpa ruh, haba ki khun ki don jingeh bad ka tnga, nga kwah ngan ong ïa phi, haba u shynrang u don jingeh bad la ka tnga, nga kwah ngan kren ïa phi ki kmie ki kpa, ba lada wan phai sha ïing, nga kwah ba phin ym pdiang ïa kata, nga kwah ba phin mai phin sneng, namar u dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynbeit ïa ka jingeh kaba don bad la ka tnga bad la ki khun. Um dei ban leit rieh tngen ha ka ïing u kpa bad ka kmie. Ba lada ki kmie ki kpa ki shim ïa kata bad ki pynrieh ïa u, ki ai jaka, ki pynpait pynpra, ym dei ba ki pynbha, hynrei ki pynpait pynpra ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Kata ka dei kaba ngam sngewtynnat, la ka kynthei ne u shynrang. Nga kwah phin bat ïa kane ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei, ba ka Baibl ka ong ïa kane ka dkhot kaba 24. Namar kata keiñ u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un ïaineh bad la ka tnga, bad kin ïalong ruh kawei ka doh. Lada ngan kren ïa kane ka dei kaba jrong bha. Phin ym da ïohi eh ba phin roi ha kiei kiei baroh lada phim nud ban ïeh. Hadien phi la shim ïa ka kyrdan kmie kyrdan kpa, phi dei phin nud ban peit la ka ïing, ban bishar la ka jong ka ïing, ban pynïaid la ka jong ka ïing. Teng teng phin lap ki khun kim kohnguh namar phi sneng ma phi wan u kthaw, phi sneng ma phi wan ka kiaw, sneng ma phi wan ki kmie ki kpa. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, teng teng ngi don sa da kiwei pat ki jingkitkhlieh, bad ngan ïathuh ïa phi, hangta ngim don jingkitkhlieh ba ngi poi sha kaba bakla. Ai U Blei un kren ïa phi nangne mynta ka sngi ba ka jinghiar pateng jong ngi ka dei ba ngi dei ban sngewthuh ban ym shah ïa kane, ba da lei da lei lei ruh, ai ngin ïehnoh ïa la ki kmie ki kpa. Haba ong ïehnoh hangne kam mut satia ba ngin ïehnoh, ba ngin ym ïeit ïa ki kmie ki kpa. Phi dei phin burom ïa ki kmie ki kpa. Phi dei phin, mo, ngi ïakynduh jingeh ka jingim, teng teng ngi wad jingïarap na ki kmie ki kpa. Don ka por ngi leit wad ïa ka jingai jingmut, ngi share ïa ki problem ki jong ngi ïa kiba ngim lah satia ban pynïaid la ka ïing ka sem. Haba ngi dang don ki kmie ki kpa kiba khlaiñ, kiba don bor, kiba sngewthuh, kiba shai, ka long ka jingai mynsiem. Tang ba kynmaw, phi dei ban don la ka ïing, phi dei ban shong ban sah arngut bad ban peit la ka jingeh ha ïing ha sem, bad ban peit ba ka ïing jong phi kan dei ban long independent, ba phin ïeng, ba phin lah ïa ka ban synshar beit la ka jong ka ïing. U Blei u kwah ba phin roi bad ba phin ïaid ka ïing ka sem kaba jop bad kaba lah ban pynïaid da ka lynti ka jong ka ktien ka jong U Blei. Ngam don por ngan kren jrong ïa kane, namar lada nga kren jrong kane ka voice message jong nga kan ym kut shuh, namar hangne lada ngan kren ha ka jingïadei ka jong ka kamram jong ki bangeit, nga kwah ngan ong ïa phi, ha ka shong ka sah ngi donkam ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan pyni ïa phi sa kawei, nga ngeit phi la shai ïa kato. Kane ka ktah ïa ka jinghiar pateng. Sngap ha, ka jinghiar pateng kaba dei bad ka bym dei. Ïa kane ruh ngan kren kham khor khyndiat. Kawei kaba nga lap hangne ka dei, balei nga kren kham khor kham eh, namar nga ïohi kane ka dei kaba nga sngewdom ruh ha ka jinglong briew jong nga. Namar nga ïohi na ka Baibl ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ïa kane. Lehse ngan ym da pyni ïa phi shibun na ki dkhot Baibl, hynrei ngan tang shu pyni ïa phi kawei ka ktien phin sngewthuh. Bad kata ka dei ha ka jingïoh pateng na ki kmie ki kpa. Phi, ngi don ki rukom hiar pateng jong ngi ki bym dei ha kane ka liang. Phi, haba nga ong ki jingïoh pateng, la ka long ha ki jaka puta, ki property ki jong ngi, ne ha kano kano ka kam ka business, ne kano kano kaba ngi ïoh pateng na la ki kpa, ka pisa, ka spah, ka phew, kano kano ruh. Nga kwah ngan ong ïa phi, ki kmie ki kpa, kaba nyngkong eh ki dei ban ai sha la ki jong ki khun ki kti. Teng teng nga lap ïa kane kawei, ba ki kmie ki kpa kim sngewthuh ïa kane. Kane kan ktah ïa ki khun jong phi ba lada phim don ka jingkitkhlieh ïa la ki jong ki khun, phi dang leit peit ïa kiwei pat nalor ki khun, bad ba ka jingai jong phi ka dang leit ïa kiwei pat ban ïa ki khun, kaba mut phi khlem sngewthuh ïa ka jinglong kmie long kpa. Kata ka dei kaba nyngkong, nga ngeit ki kmie ki kpa ki dei ban ai ïa ka jingïoh pateng jong ki lane ïa kano kano kaba ki dei ban ïeh pateng, ki dei ban ai ha la ki jong ki khun. Bad ngan pyni ïa phi, ki nongïoh pateng ki dei ki khun. Ka Baibl ka kren shai ba lada ngi dei ki khun ki jong U Blei, ngi dei ki nongïoh pateng ki jong U Blei. Ïa kata phin da pule ki shithi ki Galatia lynnong ba 4, phin ap na u dkhot ba nyngkong, na u dkhot ba 7, ba ka Baibl ka ong lada ngi dei ki khun, ngi dei ki nongïoh pateng. Ka mut lada ngi dei ki khun jong U Blei, ngi dei ki nongïoh pateng. Sngap ha. Phi, nga ïohi kane kawei. Sngap ha ba ha kane ka liang nga ïohi ba ha ka ri ka jong ngi, ngi bat sah ïa ka jinghiar pateng kaba bakla. Bad kata ka dei ba ynda haba ngi ïoh pateng na ki kmie ki kpa, lada ngi don ar ngut ki khun, ne lai ngut, ne saw ngut, ne san ngut, ne 10 ngut ruh, nga kwah ngan ong ïa phi, lada ki kmie ki kpa ki dei kiba don ka jinglah ban kamai kajih, kiba don la ka property, kiba don la ki ïoh ka kot kaba bun, bad hadien ba ki mut ban ai ha la ki khun, nga kwah ba phin pynduh ïa kato ka ktien kaba ong ba ka khatduh, kaba long khatduh ka dei ban ïoh lut ïa kiei kiei. Ïa kata nga kwah ba phin ym pdiang, nai ngeit ïa kata, nai leh ïa kata. Nga ngam pdiang ïa kata, namar ngan ym pdiang da lei lei ruh, namar nga ngeit ïa ka ktien Blei bad nga ngeit ïa U Blei. Kynmaw, U Blei um don khun khatduh, um don khun nyngkong. Ha ka hima ka jong U Blei ym don khun khatduh, ym don khun nyngkong. U Blei wat ïa ka jaitbynriew Israel kaba dei ma ka kaba kyrpang ha khmat jong U Blei. Haba kam kohnguh ka jingbishar ka wan beit. Bad ngi ïoh ma ngi ki Gentile ïa ka jingpynim. Bad hadien ba ngi la phai sha U Blei, ngi la ngeit ïa U Trai, da ka jingngeit baroh ngi long ki khun ki jong U Blei. Bad haba ngi dei ki khun ki jong U Blei, ngi dei ki nongïoh pateng ki jong U Blei. U Blei um don khun khatduh, um don khun ba ar, um don khun nyngkong, um don ksiew ruh U Blei. Wat leit sngew ïa ngan ong ïa ka ktien, U Blei um don ksiew ruh. Namar teng teng ngi ki Khristien ngi kham ïeit ïa ki ksiew ban ïa ki khun. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw, U Blei um don ksiew. Lada phi ïeng kum kiba ngeit ïa kaban shakri ïa une U Blei, to ngin peit ba ka jingim jong ngi kum ki kmie ki kpa, ngi dei ban bud ïa U Kpa jong ngi ba ha bneng. U Kpa jong ngi ba ha bneng um don ksiew, um don khun khatduh. Bad lada u dei ban ai ïa ka jingkyrkhu sha nga bad sha phi, un ai kumjuh, namar un ym ñiew shiliang khmat. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka jingkren jong nga kan ïarap ïa phi, ba phin ym kheiñ ba ki khun jong phi ki dei kaba kordor dei tang kata ka khatduh, nangta dei ba dei tang ka khatduh kan ïoh. Bad ngan ïathuh ïa phi, don lei lei kiba kheiñ sa da kawei pat ka rukom ba ngin ai tang sha uba nyngkong, nangta uba nyngkong pynïaid lut. Nga kwah ïa kata ruh phin pynïadait ïa la ki jong ki khun ki kti. Kaba nga duwai nangne ka dei, to ngin shim ha ka nongrim jong U Blei, ba U Blei hi um don khun khatduh, um don khun nyngkong. U Blei u sngewtynnat ïa kaban kyrkhu beit sha ki briew ki jong u bad sha ki khun jong u baroh. Kaei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi nangne ka dei, to ngin don kane ba ngin ym pynbakla ïa kane da kaba ngi kheiñ khun khatduh khun nyngkong. Kynmaw, nga burom ïa la ki jong ki khun, nga ïeit ïa ki, U Blei u la ai ha nga ïa ki khun. La nga don katno katno ngut ruh, nga la ïoh la ki khun, nga ainguh ïa U Trai kata. Bad ha ka jingsngewthuh jong nga hi, ki khun jong nga baroh ki dei ki khun jong nga. Baroh ki dei kiba kordor, ba nyngkong ba kordor, ba ar ki dei kiba kordor, ba lai ba kordor, ba saw ba kordor, ba ym don kano kano ba ngan kheiñ kyrpang ïano ïano ruh. Namar ba nga tip shai ïa kane ba ki dei ki khun jong nga. Ngan leh kumjuh ïa ki baroh, ngan ïeit ïa ki kumjuh baroh, namar haba nga ïeng bad U Blei, nga ïohi ba U Blei u ïeit ïa nga kumjuh kumba u ïeit ïa kiwei. Na kata ka daw ngi ruh ngi dei ban ïeit ïa ki khun jong ngi kumjuh ryngkat ïa baroh. Te ngin ym ïoh, ngin ym bud ïa ka jinghiar pateng ban ong ba tang ka khatduh, tang ka khatduh. Hadien phi lap ba ka ïing jong phi ka poi sha ka jinghiar noh, ha ka jinglong ka burom ka jong ka, namar ba kata ka khatduh, kata ka khatduh. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei ka jingsngewrem ïa ngi ba ngi heh ngi san ha ka ïing. Bad nangta de ngi trei shitom, ngi pynheh pynsan ïa kato ka ïing. Ngi trei, ngi ai rong, ngi pushara, ngi pynheh pynbiang ïa kato ka ïing. Nangta de ngi pynbha ïa kato ka ïing kaba ngi la kha la long. Hynrei hadien ka ïoh pateng pat, ka ïoh ka khatduh, bad nangta de ynda la wan u nongshongkha hangto, nangta de ma ngi kiba dei ki khun trai hangto kiba hap ban mih ïing. Ynda ngi leit sha ïing ngi long nongwei, namar balei ngan ïathuh ïa phi, ngim don hok shuh ban kyrpad, namar ka la dei ka jong uto u shongkha bad ka la dei ka jong uto ka khatduh. Bad ngi kiba dei khun trai hangto kiba la ïeng hapdeng ka jingeh, ngim long shuh ïa ka ban kyrpad, bad kata ka dei kaba nga isih, nga ijli ïa kaba ngam ngeit ba kane ka dei katkum ka mon ka jong U Blei. Wat leh sngew ei, nga ngeit phi pdiang ne phim pdiang ïa kata nga kren nangne katkum ka jingsngewthuh jong nga na ka ktien ka jong U Blei. Ba U Blei u khlem ñiew shiliang khmat. Ngi don bad U Blei, U Blei u khot ïa ngi ki khun trai ka jong u, ki dei ki khun shynrang bad ki khun kynthei ka jong U Trai. Bad un ym ñiew shiliang khmat, un kyrkhu ïa ngi da kajuh ka jingkyrkhu lada ngi ïaid ban kohnguh ïa U Blei ha ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai. Kum kiba ngeit, ki kmie ki kpa, nga kwah ba phin ym ñiew shiliang ïa la ki jong ki khun, ba phin ym ñiew shiliang ïano ïano ruh. Ym don nyngkong, ym don khatduh, ngan ong biang, baroh ki dei ki khun kiba la kordor, kiba U Trai u la ai, ki dei ka jingïoh kynti ka jong U Trai, bad ki dei ka bainong, ong ka Baibl, ïa phi ki kmie ki kpa. To ngan pyni ïa phi sa tang kawei ka nongrim ba ngi dei ban ym leh shiliang ha ka jingïadei bad ki khun ki kti ki jong ngi, ha ka jingïadei bad ka jinghiar pateng. Wat ju leh shiliang ïa kane, namar ka dei kaba sniew, ka dei kaba ym dei ba ngin leh shiliang ïa ki khun, ka dei kaba bakla. Ai U Blei un hikai ïa phi nangne, bad nga ngeit ba kane nga la hikai ïa phi ka jinghiar pateng kaba dei bad kaba ym dei. Don kaba ïatyngkhuh bad ki jinghiar pateng jong ngi, to ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei kum kiba ngeit. Kynmaw, nga kren ïa ka kamram jong kiba ngeit, ba ngi dei ban tip kum kiba ngeit kumno ngin leh ha ka jingïaid lynti jong ngi ha ki ïing ki sem kiba ngi don. To ngan pyni sa kawei de kaba ïadei bad ki ïing ki sem. Ngan pyni, kane ka dei kaba donkam shuh shuh kaba ngan pyni ïa phi mynta ka sngi. Kata ka dei ka kamram ka jong ngi kum kiba ngeit ha ka ïing ka sem, ha kawei pat ka nongrim kaba ngan wanrah mynta ka sngi ka dei ha ka jingïadei bad ka jingshakri ïa U Blei kum ka longïing longsem. Da sngap bha, da pynleit jingmut, da pdiang ïa kane. Ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei kum ka longïing longsem, nga kwah ba ngan hikai ïa phi ba phi dei ban sngewthuh bha ïa kane, namar kane ka dei kaba donkam bha. Kynmaw, kum kiba ngeit, ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei, ngan sdang biang ïa kane. Kaba nyngkong tam ka dei, to ngin sdang na la ka jong ka ïing ka sem ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Don ki briew kiba shakri U Blei shabar ki dei kiba riewblei bha. Shabar ki dei kiba nang ban kren, ban ïalap, ban rwai, ban leh lut ka jait pa ka jait. Hynrei ha la ïing pat kim ju ang ka shyntur, ha la ïing kim ju treh ban pynlong jingduwai, ban ïalam jingduwai ne ban kren ktien ka jong U Blei. Bad ha la ïing pat ki khlem lah ban leh ïa kaba ki dei ban leh kumba ki leh shabar. Nga duwai mynta ka sngi ba phin don ka jingsngewthuh ba lada ka dei ïa phi ba phin dei kiba ngeit, kiba la shakri U Trai, ka kamram jong phi ha la ka jong ka ïing ka dei ba phin sdang nyngkong na la ïing. Nga kwah ngan ong ïa phi, ai ka jingim jong phi ha la ïing, ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei, ka dei ban da long kaba shisha. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka ktien, nga kren ïa ki kmie ki kpa khyndiat ha kane ka por, lada phi la dei kiba ngeit, lada phi dei kiba la shakri U Trai kum ki kmie ki kpa, nga kwah ba phi dei ban nang ban sneng ïa ki khun da ka ktien ka jong U Blei, ban ïalam ïa ki khun sha ka jingduwai. Nga shait buh ïa kane ka ktien ban ong, to ngin ïa shakri lang ïa U Blei kum ka ïing nyngkong ha la ka jong ka ïing ka sem, da kaba pynmlien ïa ki khun ba kin pule ïa ka Baibl, da kaba pynmlien ïa ki khun ba kin nang ban kren wat ïa ka ktien ka jong U Blei, da kaba pynmlien ïa ki khun ba kin nang ïa ka ban ïalam ïa ka jingrwai, ba kum shi ïing shi sem phin ïa pule lang ka ktien ka jong U Blei. Ba iwei hadien iwei kin ïa pule man la ka sngi, kin ai ka jingkren, kin lah ban ai ka jinghikai. jinghikai. Bad nangta de pynmlien ïa ki khun naduh ba dang rit ba kin nang ïa ka ban duwai, ban rwai, ban mane U Trai. Bad kum ka ïing baroh kawei pynmlien ba phin ïalum shi ïing ïa ka ban ïa duwai lang man la ka sngi khlem sangeh khlem pud. Namar ka jingïaduwai lang, ka jingshakri lang, ka jingïapule lang ka ktien ka jong U Blei, ka jingïangeit lang kaba phi hikai ba kum ka ïing phi don ka jingkitkhlieh ba ka ïing jong phi baroh kawei kan ïa shakri Blei lang. Phin ïohi kata ka ïing kaba ïa ïeng lang kawei ban shakri U Trai, kata ka ïing kan ïeng, bad ha kaba khatduh phin ïohi kata ka ïing kan dei kaba don burom, bad U Blei un sei na kata ka ïing ïa ki briew ki ban shakri U Trai. Nga la pyni ïa phi ha kaba sdang jong kane ka jinghikai, ha ka voice kaba 132, haba nga kren lehse lada phi kynmaw, nga kren shaphang ka kamram ka jong ki bangeit ha ka jingïadei bad ki khun ki kti. Nga la pyni na ka ïing ka jong u Joshua, ba u Joshua u la lah ban ïalam ïa ka ïing baroh kawei, bad u la long uba jop ha ka jingïalam jong u ïa ka jaitbynriew Israel kaba khraw. Hynrei map ïa nga, u Samuel, wat lada ïa lade u biang, hynrei namar ba u shim ïa ka jingkitkhlieh ban long u prophet uba khlieh, bad u nongsynshar uba khlieh tam ïa ka jaitbynriew Israel, u la bun kam, ka jingkitkhlieh ka la bun palat. Um don por ban ïalam beit ïa la ki khun, bad baroh ki khun ki jong u Samuel ki khlem ïaid ha ka lynti ka jong u Samuel. Bad ka la long ka jingeh ïa u ha ki sngi kiba khatduh ka jinglong tymmen ka jong u Samuel, ba ki khun ki kylla long ki khun jong u Belial, long ka Baibl, kiba ïaid ha ka lynti jong ka bamsap bad ka jinglalot, bad ki la khlem kohnguh ïa ka ktien ka jong u Samuel, bad ki la pynbakla wat ïa ka jaitbynriew Israel. Dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi ba ka kamram jong ngi ki bangeit ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei, ngi dei ban sdang na la ka ïing. Namar lada ngi sdang ban im kum ki bangeit ha la ka jong ka ïing, ban pule ka ktien ka jong U Blei, ban duwai, bad ban hikai lang ïa ki khun ba kin nang ïa ka ban ïa shakri lang ïa U Blei ha ka ïing ka sem, ka dei kaba donkam. Sngap ha ïa kane, ngan pyni ïa phi sa kawei. Namar ngan ym ïoh shibun ka por. Nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka liang. Bad kata ka dei ba haba nga kren ïa ka jingïashakri lang ïa U Blei ha ka ïing ka sem, kawei kaba nga sngewtynnat ka dei, ma nga kren eh ha ka jingïadei u kpa, ka kmie bad ki khun. Kata ka dei kaba nga da kwah ba phin sngewthuh. U kpa, ka kmie bad ki khun ki dei ban tip ïa kane kawei, ba ki dei katba lah hi ban ïashakri lang ïa U Blei ha ka jingïaseng. Nga ïohi don u kpa u leit la ka jong ka jingïaseng, ka kmie ka leit la ka jong. Khun leit la ka jong, banyngkong leit la ka jong ka jingïaseng, ha ka ïing don phra balang ne don hynñiew balang. Nga kwah ngan ong ïa phi, kane ruh ka dei kaba bakla, nga kwah ba phin sngewthuh ba U Blei u kwah ïa phi kum ka ïing ba phin ïalong kawei, ïaleit jingïaseng lang, shakri lang ha kajuh ka jaka, pynkohnguh ïa lade ha ka ïing ka sem, ïaid lang, da sngewthuh jingmut lang. Namar kane ka dei kaba donkam palat ba phin shakri U Trai ha kata ka rukom. U Blei un kyrkhu ïa phi lada phi nang ban shakri U Blei ha kata ka rukom. Phi, nga ïohi na ka Baibl ïa uwei u briew ha kane ka ktien ka jong U Blei, lehse lada ngan pyni ïa phi khyndiat, namar nga la shu kren ïa kane khlem pat pule ïa phi khyndiat, lehse shibun na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga lap ïa kane kawei ba U Blei u don jingsngewtynnat ïa kane. Nga i kumba U Blei u kham peit ïa kane ha ka Baibl. Namar phi ïohi hadien ka Pentekost, lehse ngan da batai ïa phi khyndiat ïa kane. Namar lada ngam pynshai phin ym sngewthuh ïa ka jingmut jong ka. Phi i hadien ka Pentekost, lada phin pule bha, baroh ki apostol ki la don ka bor ka jong U Blei. Bad ka jingïalap gospel ka la don bor bha. Shibun bah ki briew ha kito ki por ki la ïoh mad ïa ka jingpynim. Hynrei lada phi pule bha ïa ki Kam jong ki Apostol haduh ka lynnong kaba 9, baroh ki synran ki kham pynleit jingmut hi tang ha ka jingïadei bad ki para Jiw. Kim leit sha ki Jentil, kim leit sha kiwei pat ki bym dei ki Jiw. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba phin sngewthuh ba U Blei um sngewtynnat ïa kata. Um sngewtynnat ïa kata namar ka plan ka jong U Blei na bneng ka dei ba u ai U Jisu Khrist, bad hadien u ai U Mynsiem Bakhuid, ka dei ba un pynim ïa ki briew baroh bad ba U Blei un ai bor ïa ki synran ba kin rah ïa ka gospel da ka bor U Mynsiem Bakhuid sha ka pyrthei baroh kawei, mut sha ki bangeit baroh. Hynrei ha ki Kam jong ki Apostol haduh ka lynnong kaba 9, tang khyndiat eh ba ki briew ki bym dei ki Jiw ki ïoh ïa ka ktien U Blei. Hynrei kham bun hi kim treh leit sha kiwei pat. Ki da kheiñ sang ruh ban leit sha ka ïing jong ki briew ki bym dei ki Jiw. Namar ki kheiñ ba ïalade ki dei kiba khuid, kiba kham kyrpang bad kim long ïakhleh bad kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei lada phi pule, U Blei u kwah ban plie ïa ka gospel ba ka dei ban rung sha kiwei pat ki jaitbynriew, sha ki Gentile, sha ngi kiba long ki Gentile ha ka jingthew jong ki Jiw. Bad U Blei haba u mut ban wad ïa ki briew, um lap na pdeng ki Jiw. Um lap. U khlem lap ïano ïano ruh ba un leh ïa kata ka kam, um lap. Nga sngewtynnat imat lada phin pule bha ïa ka Baibl ha ka jingshem jong nga. Nga i kumba U Blei u wad ïa ki briew kiba biang ha la ka jong ka ïing. Phi lap wat haba U Blei u mut ban kyrkhu ïa ka jaitbynriew Israel, u lap ïa u Abraham uba lah ban hukum ïa la ka pateng jong u ba kin shakri U Trai. Nga i kata ka dei ka plan Blei na bneng. U lap ïa u Abraham, sa pule ïa ma phi, ngam don por. Ba u Abraham u ong, nga ithuh ïa u Abraham ba un hukum ïa la ka pateng ba kan rakhe ïa ki aiñ jong U Trai. Bad na kata ka daw sa khot ïa u Abraham, bad u Abraham u long ka jingkyrkhu ïa ka pyrthei baroh kawei haduh mynta ka sngi. Bad ban pynim ïa ki Gentile, ïa nga bad ïa phi, U Blei u wad ïa ka ïing kaba don ki briew kiba shakri kum ka ïing baroh kawei, bad u khlem lap na ki Jiw, u lap na uwei u briew, bad uta u dei u Cornelius. Bad une u Cornelius u dei u rangbah shispah, uba ka Baibl ka ong ha ka Kam Apostol lynnong ba 10, uba na Kaisaria, u briew uba long u rangbah shispah na ka kynhun shipai ba la khot ka Italia. Ka mut une u briew u dei u nongïalam shipai, u dei uba dei na Kaisaria, um dei u Jiw, um dei uba ngeit une u briew. Hynrei kawei ka jinglong jong une u briew, sngap ha ngan pule, ka ong, u briew bariewblei, uba sheptieng ïa U Blei lem bad ka ïing jong u baroh, uba ai shibun ki jingai isynei ïa ki briew, bad uba duwai ha U Blei khlem da pud. Nga ïohi ba une u briew u dei nyngkong u dei uba don kyrdan don burom, u don ka spah ka phew, u dei u nongïalam shipai. Hynrei kawei kaba nga ïohi ba une u briew u dei uba riewblei, bad ym dei tang kata, ym dei tang uba riewblei ïa lade, u lah ban ïalam ïa la ka ïing baroh kawei ba kan sheptieng ïa U Blei. Wat ba um pat ithuh ïa U Blei uba im, u khlem pat tip ïa U Jisu Khrist, um pat tip ei ei ruh em, tang ba u shu tieng ïa U Blei. Bad ka ïing baroh kawei ka dei kaba tieng Blei, kaba mut kiba sheptieng ïa U Blei. U duwai man la ka sngi, u ai ka jingai sngewbha sha kiba duk, sha kiba jynjar man la ka por. Bad U Blei na bneng u ïohi ïa une u briew ba u dei u briew ba lah ban ïalam ïa ka ïing baroh kawei. Bad dei na kane ka ïing ba U Blei u phah da u angel. Phi tip balei U Blei u phah da u angel ha ka ïing Cornelius? Phi, ha ka jingshisha, ban pynim ïa ki briew U Blei um trei da ki angel. Haduh mynta ka sngi U Blei um pat, um pynkheiñ ïa kata. Ka jingpynim ïa ka gospel hi, ym dei da ki angel ban ïalap. Namar ki angel ki khlem pat mad, kim mad ïa ka jingai ei kaba ngi mad ma ngi. Dei tang ma ngi ki briew kiba mad ïa ka jingai ei ka jong U Jisu Khrist. Na kata ka daw, ka plan Blei kam dei lyngba ki angel ban pynim ïa ki briew, ka dei tang lyngba ki briew kiba la da shem ïa U Jisu ban rah ïa ka gospel jong ka jingpynim. Na kata ka daw, imat ba ki Jiw kim treh ban leit, ki synran kim treh ban rung sha ki Gentile, U Blei u ïohi ïa kane ka ïing jong Cornelius ba ka dei ka ïing kaba ïalong kawei, u lah ban hukum ïa la ka ïing, u i biang ïa kane ka ïing. Na kata ka daw u phah da u angel. Tang ba u khlem phah ïa u angel ba un ïalap ïa ka jingpynim, u phah ïa u angel ha kane ka ïing ba un leit wad ïa u Petros ba u don ha Joppa, ba un wan ïathuh ïa ka lynti jong ka jingpynim. Ngam don por ngan kren lut ïa kane, hynrei kawei na ki nongrim kiba nga kren ma nga nangne ka dei ba u Cornelius, wat lada um tip ïa U Blei uba im, pynban u sheptieng ïa U Blei. U lah ban ïalam ïa ka ïing baroh kawei. Phi, dei hangta nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ba lada ka ïing jong nga bad jong phi ngi ïa shakri lang ïa U Trai, U Blei u dei U Blei uba sngewtynnat ban wad na bneng ban peit. Kano ka ïing kaba don ki kpa ki kmie kiba lah ban ïalam ïa la ki khun ha kaba kin ïalong kawei, nangta un sei ïa kaei kaei kaba khraw. Bad phi ïohi ynda ba u Cornelius u ïohsngew ïa kane, ba u angel u phah wad ïa u Petros ha Joppa, phi lap ba U Blei u pynpaw ha u Petros ïa kato ka jingithuhpaw, uto u khiew ba hiar na bneng. Bad phi ïohi u Cornelius u khlem buhteng, hynrei u Petros u thap buhteng. Hynrei u Mynsiem jong U Blei u mai ïa u ba u dei ban leit. Bad haba u rung ha ka ïing jong u Cornelius, phi ïohi u Cornelius u lah shisha. Ym dei tang ba u hukum la ka ïing, u hukum ïa ki marjan marpa, ïa ki briew baroh kiba ïadei bad u, u lum lut ha ka ïing, bad haba u wan u Petros, u kren ïa ka ktien ka jong U Blei, U Mynsiem Bakhuid u hap halor jong ki, bad ka ktien ka jong U Blei ka sdang ban par kylleng. Dei na kane ka longïing kaba don u briew uba lah ban ïalam ïa ka ïing baroh kawei ha ka jingshakri U Trai. Ta ka daw nga sngewtynnat palat ban kren ïa kane namar nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por. Ai ngin ym ïaid lait kum ki briew kiba dei kiba ngeit. Ka kamram jong ngi ka dei ba ngin ïalam ïa la ka jong ka ïing. Ba shi ïing shi sem ngi dei ïa ka ban peit ïa ki briew ban shakri U Blei da kata ka rukom shakri. Ngan ong kumne, kum shi ïing, balei phim mih na ïing, balei phim leit ban peit ïa kiba duk kiba jynjar? Balei phim hikai ïa ki khun ba kin ïeit, ba kin sngewtynnat ban ïarap ïa kiba duk ïa kiba jynjar? Kata ka dei kaba donkam. Hikai ïa ki khun, ym dei tang ba kin lum, ym dei tang ba kin ïoh ki kali kiba rem, ym dei tang ba kin shong ha ki ïing, ba kin biang ka TV, ba kin biang ka mobile, ba kin biang, bad ba phin hikai ïa ki ba kin shu biang lut, ba phi hikai ïa ki ba kin long kiba peit tang ïa lade, ba kin sngewtynnat ban ïoh tang ïa lade. Wat leit mut ba U Blei u kwah ban kyrkhu ïa phi kumta. Balei phim hikai ïa ki khun ba kin nang ban peit ruh ïa ki briew kiba duk kiba jynjar, ba kin sngewsynei ban ïarap, ban peit, ban wad ïa ki? Kata kan ka dei ka ïing kaba sheptieng ïa U Blei. Bad dei na kata ka daw kaei kaba nga hikai ïa phi, ka jingshakri Blei ha ka longïing longsem ka dei ban sdang na la ka jong ka ïing. Ai ngi ki kmie ki kpa ngi dei ban hikai bha ïa la ki khun. To ngin ïa leit jingïaseng lang, to ngin ïa shakri lang ïa U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym long la la ka jong. Nga ïohi ha kine ki sngi ki kmie ki kpa kim lah satia ïa la ki jong ki khun namar ki khlem don iktiar ïa ka ban ïalam ïa la ki khun ha ka lynti kaba dei. Ai U Blei un pynkylla ïa ka jingim ka jong phi mynta ki sngi. Ba haba nga kren ïa ka kamram ka jong kiba ngeit ha ka longïing longsem, nga kren ïa ka jingshakri Blei, ba phi dei ban ïa shakri Blei shi ïing shi sem. Nga ngeit nga dang don por sa khyndiat ngan kren ïa phi ïa kane ka jinghikai. Bad khatduh eh, lehse ngam ong khatduh, hynrei ha kane kaba ngan pynkut mynta ka sngi, ngan kren sa da kawei pat ka nongrim ha ka jingïadei kum kiba ngeit ha ka longïing longsem. Nga la ong lypa ngan ktah lut ïa kiei kiei baroh kiba ïadei ha ka longïing longsem, ba kum kiba ngeit ngim lah ïaid lait na kine kiei kiei. Nga la kren ïa phi ïa ka jingïadei bad ka longïing longsem, kaba jingïadei bad ka, mo, ka jingpyndem, ka jingpynkohnguh ïa ki kmie ki kpa shipara. Nga la kren ïa ka jingïadei bad ki khun ki kti, bad ki kmie ki kpa. Nangta nga la kren ba ngi dei ban nang ïa ka ban peit bha, ba ngi dei ban ym ïaid ka jingim kaba ïaleh pyrshah ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Nangta nga la kren ïa ka jinghiar bteng shongkha shongman, nga la kren mynta. Bad kaba nga kwah ngan bteng biang mynta ka sngi khyndiat hangne ka dei, nga ngeit kane kan ktah ïa phi katba nga nang kren ïa kane. Kata ka dei kum kiba ngeit ngi dei ban peit bha ïa ka rukom pynïaid ïa ka pisa tyngka ha la ka jong ka ïing ka sem. Lehse ngam tip phi shait ïohsngew ne em ïa ki briew kiba hikai ïa kane. Hynrei nga shem ha ka jingpule Baibl jong nga, bad ha ka jingïadei bad ka jingïasyllok briew jong nga. Ynda nga ïasyllok briew, man la ki por nga ïohi ïing ki sem ki poi ha ka kyrduh, ha ka duk, poi ha ka jingeh, ha kaba ka pisa tyngka ka um. Bad nangta ynda phi peit, ynda haba ka ïing ka poi ha ka kordit, ynda bym biang, ynda haba ka poi sa ha ka ram ka shah. Bad phin ïohi ynda haba ka ïing ka poi ha ka ram ka shah, phin lap ka ïing ka kulmar lut. Bad phi ïohi ba ki khang ki jaw ummat, namar ynda haba ngi ïohi, sngap bha, ynda haba ngi ïohi ba ngim lah pynïaid ïa ka pisa tyngka kum ka ïing ka sem, poi sha ka ram sha ka shah, poi sha ka kulmar, ym lah pyndap ïa ka ïing ka sem, hangta ka jingshakri Blei baroh ka kulmar lut, ka jingïaid lynti ka kulmar lut. Bad nangta nga kwah ngan ong ïa phi, dei hangta poi ha ka jaka kaba eh. Sngap bha, ngan hikai ïa ka rukom pynïaid pisa tyngka kum kiba ngeit ha ka longïing longsem, kaei ba ka Baibl ka hikai. Kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan hikai nangne ka dei ba ngan pule ïa phi na ka Baibl, na ka shithi sha u Timothi kaba nyngkong, ka lynnong kaba 6. Sngap, ngan pule na ka dkhot kaba 8. To ngin ïa pule na ka dkhot kaba 8. Ka ong kumne. To ngan pule na ka dkhot ba 6. Hynrei kata ka jingriewblei lem bad ka jingsngewhun ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Namar ngim shym wallam ei ei ruh sha ka pyrthei bad ngim lah ban leit kit noh ei ei ruh. Hynrei haba ngi ïoh ka jingbam ka jingkup, da kata ngin sngewhun. Hynrei kita kiba kwah eh ban riewspah ki hap sha ka jingpynshoi bad ka jingriam bad sha ki bun ki jingkwah brai kiba bieit bad kiba pynsniew, kiba pynjyllap ïa ki briew sha ka jingjot bad ka jingkordit. Namar u thied jong ki kynja basniew baroh long kata kaba ïeit sbai, ïa kaba don kiba haba ki beh eh la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit, bad la dung ïa ki hi da kiba bun ki jingsngewsih. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kren, ba yn ym ïalam bakla ïa phi na ka jingngeit, bad yn ym pynbakla ïa phi ha ka jingïadei bad ka jingngeit ïa U Blei, bad ba kan ym poi sha kata ka jaka kaba ka spah kan dung ïa phi. Ngan bteng khyndiat ha ka jingïadei bad ka rukom pynïaid ïa ka pisa tyngka. Nga la pule ïa phi mynta na ka shithi sha u Timothi kaba nyngkong, ka lynnong kaba 6, bad nga la pule lut haduh ka dkhot kaba 10 naduh ka dkhot kaba 6. Kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ba lada ngim sngewthuh bha kumno ngin pynïaid ïa ka pisa tyngka ha ka ïing ka sem, nga kwah ngan ong ïa phi, ka ïing jong phi, wat lada phi ngeit katno katno ïa U Blei, wat lada phi ong ngi la dei kiba ngeit ruh, ngan ïathuh ïa phi, ka pisa tyngka kan pynbakla beit ïa phi ha ka jingshakri ïa U Trai. Balei? Namar ngan pyni ïa phi ki katto katne ki jingshisha. Nga la duwai, don shibun ki briew kiba plie, namar ka jingbym sngewthuh ki kwah palat ïa ka ban pynbiang ha ïing sem. Ba ki kwah ba kin roi, ba ki kwah ïa ka ban ïa kot sha kata ka jing, ma ba kin roi ïa ka ïoh ka kot. Teng teng ngi kiar na kane kaba ka ktien ka jong U Blei. Kaba nyngkong eh ka dei, ngim sngewhun bad kaei kaba U Blei u kyrkhu ïa ngi. Kata ka dei kaba nyngkong kaba ka Baibl ka hikai ïa ngi. Phi dei na kata ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi, lada U Blei u la kyrkhu ïa phi, phi khlem duh ka kup ka sem, phi khlem duna ka bam ka dih, nga kwah ba phin nang ban ngeit ïa U Blei. Hooid, U Blei un ym pynsah ïa phi hajuh, un kyntiew na ka por sha ka por, tang ba ha kato ka jaka kaba U Blei u kyrkhu ïa phi khyndiat, ba lada phi bakla na kane, bad kata ka dei, lada phim sngewhun bad kato, phi kwah bad phi beh eh ïa kaba phin riewspah, phin bakla beit, ong ka Baibl. Te nga kwah ha kane ka por ba phin sngewhun ha kaei kaba U Blei u buh. Balei haba nga kren ïa kane, ngan poi sha kawei ka nongrim. Bad kata ka dei ba teng teng don ki briew kiba kwah ban roi. Ha kine ki sngi lei lei ngi ïohi don shibun bah kiba ïakren beit tang shaphang ka pisa ka tyngka, bad ngi kwah palat ban ïaroi. Kiar noh na ka jingngeit, kiar na ka ktien ka jong U Blei, ïaleh ka jait pa ka jait, ki don ki kynja offer kiba bun, ki kynja jingïatrei, ki rukom ïa invest kiba bun, ki rukom ïatreikam kiba hajar jait, bad teng teng ngi shah shet hangta. Teng teng don ki briew kiba kwah palat ban riewspah, ki invest da ki phew lak, bad teng teng ki shah shet hangto, bad ki poi sha ka ram ka shah, bad nangta da shim ram shim shah, bad phin lap kito ki ïing ki poi ha ka ram ka shah, bad ynda haba kim lah siew, ynda ha ka poi ka jaka kaba ka sut ka la kiew, bad ki poi ha ka ram, bad ynda haba ki tei ka ïing da ka ram, ynda haba ki thied ka kali da ka ram, ynda haba ki leh kiei kiei khlem sngewthuh, da kaba ki khlem nang pynïaid ïa ka pisa katkum ka jingdon bad katkum ka jinglah, phin lap ba kato ka pynkulmar ïa ki briew, ba teng teng phi shim ïa ka ram khlem sngewthuh phi lah ne em ban siew. Ngam ong ba kaba shim ïa ka loan ka dei kaba bakla, hynrei kaba bakla ka dei ba phi khlem nang ban kheiñ la kato kaba phi shim phi lah ne em ban siew ïa ka. Wat leit bam palat ïa kaba phi lah, bam katkum ba phi lah. Bad dei na kata ka daw ka jingsngewhun ne kaba ka ktien U Blei ka kren ka dei ba ngi dei ban sngewthuh katkum ka jingdon, katkum ka jinglah, ba ngin ym kwah palat ban ïakynjoh palat kum kiwei pat ki briew kiba don. Namar nga ïohi ki briew ki don kiba kwah kynjoh palat sha kaei kaei kaba kim don, ban ïaryngkat bad kiwei pat kiba don, da kaba ki leh da ka lynti kaba bakla, ki kynriah kum kiba ngeit na ka ktien ka jong U Blei, leh da ki kam kiba ryngkat kum ki briew pyrthei. Bad nangta de ngi shim ki loan, ngi shim ki ram, ngi kit ram, nangta ngi shim ram, nangta de ngi leh ka jait pa ka jait, bad nangta de ngi poi ka jaka kaba ngi dap ram. Bad kato hi ka ram kan dung ïa phi, bad phin lap, kan poi sha ka jingsngewsih, bad phin poi ka jingbakla wat ka jingngeit ka jong phi, kaba ka Baibl ka kren. Na kata ka daw kaba ngan kren shai nangne ka dei, katba lah kum kiba ngeit, to ngin kiar na kane ka nongrim kaba nyngkong, kata ka dei kiar na ka ram ka shah. Kiar na ka ram ka shah. Nai pynmlien ban shim ram shim shah na ki briew. Lada phi shim ram, phin im da ka ram, bad phin ïaid da ka ram. Nga i don ki briew kiba shim ram, ki shim sa da kawei ka ram ban siew ïa ka ram, shim sa da kawei ka ram, siew ïa ka ram, phin lap ha kaba khatduh kan kiew ka ram haduh ñiuhmat, kumba ong ki Khasi. Bad phin poi sha kaba bakla. Na kata ka daw nga kren ïa phi, namar kum kiba ngeit ngi hap ban nang ban synshar ha kane ka liang. Phim tip, ka Baibl ka kren bha ba lada ngim lah ban synshar ïa ka pisa tyngka ha ka jingim ka jong ngi, ngin poi sha kaba bakla na ka jingngeit. Na kata ka daw nga kren ïa phi kum kiba ngeit ha ka ïing ka sem, kaba nyngkong eh nga kwah ngan kren ïa kane ba phin sngewhun ha kaei kaba U Blei u kyrkhu ïa phi. Ngeit ïaid beit ha kato ka kyrdan kaba U Blei u la buh ïa phi. Ngeit shakri U Trai. Ngeit U Blei un rah ïa phi na ka por sha ka por, ba phin ym poi sha ka ram ka shah, hynrei ba phin san phin heh, phin roi katkum ka jingsan ka mynsiem ka jong phi. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei. To ngan pyni ïa phi ha ka jingïadei pat bad ka jingpynïaid pisa tyngka ha la ka jong ka ïing ka sem. Kaba nyngkong kaba ngan buh hangne, wat leh sngew ei ngan buh da ka ktien phareng khyndiat hangne. Ka donkam ha ka jingïadei ka pisa tyngka pdeng u lok bad ka lok. Lada phi la ïashong ïasah lang hapdeng u kpa bad ka kmie, kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ka donkam ka transparency. Phi hap ban long transparent. Phi hap ïa ka ban ïashai lang. Phim lah phin buhrieh na ka lok, ka lok kam lah ban buhrieh na u lok ïa ka pisa tyngka. Ngi hap ban ïatip lang. Kata ka dei ka ktien kaba beit. Lada u lok u don bun ka pisa ne ka lok ka don bun pisa ruh, tang ba baroh ar hi ngi dei ban ïashai lang, ba ngi dei ban tip lang ïa ka pisa tyngka. Kumno ngi pynlut, kumno ngi leh ïa ka, ngi dei ban ïatip lang. Namar kata ka dei kaba donkam kaba nga kren ïa phi ha kane ka por. Ngan pynkut da kane ha kane ka por. Sngap ha. Phi i ha ka jingïadei bad kane nga ïohi don ki briew kiba ka mih ka jingïapait ïapra ha ïing. Tang na ka daw ba ngim ïashai ha ka liang ka pisa tyngka. Ngi poi jingeh, ka mih kawei ka jingshisha kaba mih hangne ka dei, kan mih ka jingbym ïashaniah. Bad haba ka mih ka jingbym ïashaniah, kan mih ka jingtharai sniew. Bad na ka mih ka jingtharai sniew phin lap u Soitan hangta u ïoh. Bad un pynpra ïa ka jingïadei jong phi shi ïing shi sem. Bad ka jingshakri Blei jong phi kan thut man la ka por. Ka donkam ka jingïashai lang. Ka jingïapynïaid pisa tyngka ka dei ban long kaba ïaryntih lang, kaba ïasngewthuh jingmut lang. Lada bakla nangta phin ïohi kan bakla shirta. Shai, ai kane ka jingïashaniah iwei ïa iwei. Namar lada phi don ka jingshaniah ha ka liang ka pisa tyngka, phin suk ha ka jingïaid, u Soitan un ym ïoh ïa phi. Kaba bud nangta ka dei, sngap ha, ngan ong ïa phi halor jong kane, phim dei phin pynïaid la la ka jong. U dei ong nga nga la kamai, lada phi ïatrei baroh arngut, nga ruh nga don kamai, une ruh don kamai. Ynda mih ka jingïapyneh nangta phi ong nga ruh ba biang, te uto ruh ba biang, kato ruh kaba biang. Hangta ynda ba phi ïa biang la la ka jong, hangta sa ki khun ruh kin ïashah iwei ïa iwei, hangta mih pum ka jingïabakla, hangta phin lap ka pait ka pra. Ka pait ka pra nangno da phi wad ka dei ka spah bad ka jingïeit spah. Nga duwai ba U Blei mynta ka sngi un weng na ka dohnud jong phi, ba phin ym pynlong blei ïa ka spah bad phin ym ïeit palat ïa ka spah, wat lada ka spah ka dei kaba donkam, hynrei ba phi dei phin nang ban pynïaid. Nga la kren ïa kane shuwa jong kane, ba ngi dei ban lah ban synshar ban pynïaid ïa ka pisa, ba ka pisa kan ym dei ban pynïaid ïa ngi. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Na kata ka daw haba nga kren ïa ka jingpynïaid pisa tyngka ha ka ïing ka sem, haba nga ong kane ka ktien pynïaid, ka mut phi dei ban lah ban pynïaid. Lada phim lah ban pynïaid, ka pynïaid ka pisa, kata phi lah bakla. To ngan pyni ïa phi ba ngim dei ban pynïaid la la ka jong, ngi donkam ban ïatip lang. Kaba bud nangta ka dei, ngan kren kumba nga sngewthuh. Phi, ngan ai nuksa ne, lada nga nga don pisa, ka lok jong nga kam don pisa, bad lada nga pyni lang ïa ka lok jong nga, bad ba nga ai ka pisa jong nga ha ka lok jong nga, ka lok jong nga ruh ka dei ban ïohi ïa ka jingdon pisa, hynrei sngap ha, ka dei ruh ban long kaba adkar. Phi, kane ka jingadkar ha ka liang ka pisa tyngka ka dei kaba donkam tam. Teng teng, ynda haba u lok u don pisa, um nud ai ha ka lok, namar ba kam adkar. Haba kam adkar, ka mut kam lah synshar ïa ka pisa kaba ka ïoh na u lok. Nga la ju ïohi kane ba kata ka dei kaba eh palat. Ba um lah satia ban long transparent, kam lah satia ka lok ban long transparent ha u lok. Ngam kren tang ïa ka kynthei, nga kren ba ka kynthei teng teng ka don kaba kham bun pisa ban ïa u lok, bad teng teng kam nud ban pyni lut ha u lok, namar u leit dih kiad lane u pynlut kai lane u leh kane, u leit sngewbha shawei, u leh kiei kiei ka bym dei. Teng teng ka lok ka leit pynlut kai, shu siew kulmar, shu sei ki briew, shu thied kulmar, shu ai ïano, shu leh kulmar. Teng teng u lok um shaniah ka lok, ka lok um shaniah u lok, namar ngi don ha kata ka jingtlot. Bad kata ka dei ngim don ka jinglah adkar. Nga kwah ngan ong ïa phi, kumno phin long transparent, kumno phin lah ban shaniah lada phim lah ban long adkar. Mynta ai ka pisa phi shi lak, ha ka shi bnai phi pynlut noh tang shi taïew. Ngan ïathuh ïa phi kumno ngin shu long transparent ha kata ka rukom. Kaba nga kwah mynta ka sngi ka dei ba ngi dei ban long ïa ïohi lang, ïa pynïaid lang, ïa tip lang, tang ba ngi dei ban sngewthuh ba ngi donkam ban long kiba leh adkar. Kynmaw, ka jinglah ban long adkar ha ka liang ka pisa tyngka ka dei kaba donkam haduh katta katta. Nga duwai ba mynta ka sngi kane kaba nga kren kan long ka jingmyntoi ïa phi, ba phin sngewthuh ba kane ka dei kaba donkam tam. Ba da lei lei ruh phin ym shah ba kan pynpait pynpra ka pisa tyngka ïa ka ïing ka sem. Phi, nga ju ïohi kane ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Nga shah ïoh jinghikai na u Abraham, u briew uba long ka nuksa ïa ngi. Da phi pule u Abraham ha ka por ba u kiew ïa u lum Moriah ban kñia ïa u Isak. Nga shu kren lyngkot, da phi pule ka kitab Genesis ka lynnong kaba 22. Lehse ynda nga pyni kane, kawei ka ktien kaba u kren hangne ka dei kaba sngewtynnat palat. Phi, ynda ki la kiew sha jrong lum, u khlem rah langbrot. Ynda ki la ïaid arngut shi kpa shi khun, u Isak u kulmar, namar man la ka por ba ki leit kñia ki ïohi beit don langbrot. Hynrei ha kane ka sngi u Abraham u khlem ïathuh ïa u Isak ba u langbrot dei u Isak khun jong u. Bad ynda ki la ïaid, ka Baibl ka ong kumne, sngap ngan pule. Na ka kitab Genesis lynnong ba 22 dkhot ba 6 ka ong: Ynda kumta u Abraham u la shim ïa kita ki dieng ka jingainguh thang, bad u la buh ïa ki halor u Isak u khun jong u. Sngap ha kane ka ktien. Hynrei ïa ka ding bad ïa ka tari u la shim ha la ka kti hi, kumta ki la ïaleit baroh arngut ryngkat. Phi, kaei kaba u Abraham u leh hangne ka dei ka jingshai ïa nga. Ba haba nga pule ïa kane, u Abraham, u Isak hangne u la samla bha. Hynrei u Abraham ha ka por ba u ai ha u Isak, u khlem ai ïa ka ding bad ka tari, u ai ha u Isak ïa ka dieng ba un bah. Katba ïa ka ding bad ka tari u bat ha lade. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan kren ha kaba kynja mynsiem. Ngi ki kmie ki kpa, ha ka jingïadei bad kane ka liang, ai ngin nang ban ai ki khun ïa ka dieng ba kin kit. Ka mut aïu phi tip kane? Kane ka kren ba ngi dei ban ai ki khun ba ki dei ban don ka jingkitkhlieh. Ki dei ban nang ban trei, ban ktah, ban peit, ban don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka jingim ha ïing sem. Kaba mut ki jingkitkhlieh ïa ka kam ka jam. Ka dieng hangne ka kren ba u dei ban don ka jingkit katto katne. Hynrei ïa ka ding bad ïa ka tari wat ju ai ha ki khun. Namar kim pat lah kit. Phi, ha kine ki sngi kaei ka ding, kaei ka tari kaba ngi ai ki khun? Ka ding bad ka tari kaba ngi ai ki khun ka dei ka pisa tyngka, ki tiar ki tar kiba ngim pat dei ban ai. Ngi ai ka ding bad ka tari ha ki khun kin pynmynsaw, kan pynmynsaw ïa lade, pynmynsaw ïa kiwei, kan pynmynsaw ïa ka ïing ruh. Phi, ka ding bad ka tari ka kren ïa ka pisa tyngka bad kiei kiei kiba ngi ai ha ki khun. Phi ai palat ïa ka pisa ha ki khun, phin lap ki khun kin kulmar beit. Ka pisa kan dei ka nongshun pynban, kan ym long ka jingkyrkhu. Bad nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un kyrkhu ïa phi, ba naduh mynta ka sngi ïa ki khun wat ju pynïaid kumto. Wat shu ai mon palat, phi phin ai ka jingkitkhlieh, ai ka dieng ba kin kit. Kane kaba u ong u Abraham, u ai ka dieng ha u Isak, kaba nga kren ha kaba kynja mynsiem. Ngi dei ban ai ki responsibility ïa ki, ki jingkit katto katne. Hynrei ïa ka ding bad ïa ka tari da lei lei ruh ngin ym bit ban ai ha ki khun katba kam pat dei ka por ban ai. Namar kan pynbakla ïa ki. Phi ïohi hangne ki khun, u Isak hangne, wat lada u la samla, u khlem ïoh bat ïa ka tari bad ïa ka ding. Namar un pynbakla hangne ha ka jrong lum. Ai U Blei un hikai ïa phi lyngba kane ka jinghikai. Nga la kren khyndiat ïa kane ha ine i voice message jong nga, namar ka thut khyndiat kane ka mobile, bad nga la bteng ïa ka artylli, nga ngeit phin ym thait ban sngap ha baroh artylli. Bad U Blei un kyrkhu ïa phi da kane. Peit bha ba kum kiba ngeit ngin ym bakla ha ka pisa tyngka. Nga pyni tang katta namar ngam ïoh shibun ka por, ngin sa bteng biang ïa kane ha ka voice message kaban wan. U Blei un kyrkhu ïa phi, to ngin ïa duwai. Ko Trai, kane ka por, A Blei, nga ainguh ïa me ba nga la hikai ïa kane ka jinghiar pateng kum kiba ngeit ba ngi dei ban kiar bad kaba ngi dei ban bat. Trai, nga la kren ko Pa ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei kum ki bangeit kaba sdang naduh la ka jong ka ïing. Bad nga la kren kein Trai Blei ka jingïadei bad ka rukom pynïaid ïa ka pisa tyngka kaba me me kyrkhu, ba ngi dei ban don ka jingsngewhun, ngin kiar na ka ram ka shah, ba ngi dei ban don ka jingïathuh lang, ka jingsngewthuh lang, ba ngi dei ban don ka jingadkar. Bad ba ngi dei ruh ko Trai Blei ba ïeit ïa kaba ngin da phikir bha, ba ngin synshar ban ym ai ki khun ki kti ïa kaba ngim pat dei ban ai. Trai, ngi ngeit ba kane ka jinghikai mynta ka sngi kan ïarap ïa ki longïing longsem ba kin lah ko Pa ban ïaid shakhmat, ban ïoh ka ïing kaba jop, kaba ym kulmar, bad ba u bymman un ym lah ban pynbakla ïa ka jingngeit ka jong ki bangeit kiba shakri ïa me ha kane ka pyrthei. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Bad